ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka jingther jo labba ubajur belawan lang bad Phria ubahe kat ki mauria haga siteng sngi jo ka arplai trek ulber haja pesan ula penjulor lut iki jingthong jingtam bat iki marap haga snong Umtangling ka barang ha papo ka umroi constituency ki nong snong jong snong Umtangling ki lapen pawi jing sngo benyau halor kani ke jingja bat kerpat iki bor sarkar pan phai khmat lem na ka benta banyarap lem iki halor kani ke jing Julor lut ki marap ba kila rap stom hakni ke ayom. Pet ke jing dunong kinong rap ba ke jing Lynshop kamaryang menin ba ther u Phria ki Julor bun kinong rap ki la dunong sibun namar ba kim yo shu u sembai ba namar ba bom u Phria menin jing shal Julor ba u ba he ba long shu kindi kim yo shu ra marba la Julor la bom dur Phria ini deu dhania pliki no rap stem terba Jingwan Lynshop Phria menin ino rap kila dunong sabah palan